Sngewbha wat jied ïa u candidate ka VPP khamtam eh, uba pyrshah hot kit hot dang ban ïakren Hindi. Namar u ïalade kaba mut mar ïa sdang ka session kin ïa mih noh napoh ka parliament. Te ngi kren ïa kaei la phi mih na ka parliament? Leh noh ei lut khait kiei kiei baroh khoit. Ko ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency, kyndit bynriew ka por ka dang don mynta. Sngewbha wat shah pynbeit. Bad kata ym dei ba kren ma nga, ki leh da ka kam, ïohi hapoh ka House. Ym dei ba ki shu thok ma nga kum u president jong ka state. Ki paidbah ki ïohi kato ka live telecast. Kaei kaba jia? O kumba ong u MLA jong phi lei, ba uta u MP jong ka VPP un shu phet beit na ka Lok Sabha shabar baroh san snem. Hato phi dang ïa bieit haduh ban ong ba ngin ngeit bad ngin pdiang ïa kata ka jingbatai? Ngam kwah ban kynthoh pyrshah ïa u MLA jong phi. U dei u Deputy Chief Minister ba don burom jong ka sorkar jylla. Hynrei ka jingkren jong une u rangbah ka long pat ka jingkren kaba ngi ngin hap ban pynsngewthuh. Balei ngi pyrshah ïa ka ktien Hindi? Ngi pyrshah ba ha ka jylla Meghalaya ngim lah ban pdiang ba phin pynlong ktien thoh, ktien tar ïa ka ktien Hindi. Kumba pyrshah ïa ka Assamese ngim lah ban pdiang ïa ka ktien Hindi hangne. Ngim dei ka jylla kaba kren da ka ktien Hindi. Ngi khlem kren ïa ka Delhi, ngi khlem kren ïa ka Punjab, ngi khlem kren ïa ka Assam, ngi khlem kren ïa ka Tamil Nadu. Wat kithie ki South India ruh ki dei ki jylla ki bym treh ban kren Hindi. Hato nong kumne ki pat? O ki paidbah, ngim khmih lynti kum ki para nongïalam ba yn dang pyrshang ban pynbeit, ban pynthame ïa u paidbah da kum kine ki nia khyllung, ki nia khynnah, ko ki paidbah. Bad hapoh Parliament ym lah ban ong ban kren tang da ka ktien Hindi. Phi i hi phi peit bun bah kiba kren da ka ktien phareng. Ki nongïalam napoh South India ki kren da ka ktien ka jong ki bad da ka ktien phareng. Nga wan sha Tamil Nadu ha kine ki sngi, ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh ban pyrkhat. Ka jaitbynriew kaba don kumba 700 lak Tamil ka dang ïeng ba dang ba em ngi te ngin ym ailad ban ong ban pynbor ha ngi ban kren da ka ktien Hindi. Ngi don tang 15 lak ei ko ki paidbah. Don kiba ong leh aïu uta u MP marwei, hynrei ngim dei ban klet. Ka jylla Meghalaya ka la sei ki MP kiba paw ha ki por kiba mynshuwa, naduh u Bah Professor G G Swell, naduh u Bah Howard Ñiewta, ki dei kiba ka ri India ka ithuh ïa ki. Ym dei namar ba ki bun, hynrei ka dei ka jinglong, ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingshlur ka jong ki. Ngin sei namar kata ka daw ïa u Simpang Simsang lyngba ka Voice of the People Party. 15 snem ngi la jied ïa ka party Congress, aïu ki la kren ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew hapoh Delhi ko ki paidbah ba ïeit. Nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por ba ki jaitbynriew ha kylleng ka pyrthei ki ïakhun, ki ïaksar ban pynpaw ïa la ka jong ka jaitbynriew. Wat la ki rit paid katno katno. Hato ngi ngim kwah ban pynpaw ïa la ka jong ka jaitbynriew?